Ngapdang ngobhai pi baro ki bapet ya ka Meghalaya cuisine channel. Ko parlok ka recipe ka bamdasi ka de ka recipe shpang kumno ban shet ya ka banana chips. Ka video ka bamdasi ka de ka video ka ba compare na marba ka de ka video por bangalit training shpang kani ka food ha RSETI te ningkong knang bandup shet ya o chips ngidon kam ya ka kat im. Don machin em shu baik begini ada juga not jual begini nah tidak ketida menjendar di penyiaran tiga size deh Bastang Sabadona tadi berada setang kan bu ada ini Ko parlok ka ka bastem ma pi hang de ka de ka chenrai. Tenga ne thu ipi khindiat kumno ban pen kre ya ka de ka chenrai. Ningkong de ban pen thnam shwa ya ka te andak la thnam pat de ban ber chenrai kumba ar ne lai shamwan. Nang ta pat de ban pen lip no ya ka ding la ne phila ban bu ya ukhiu ha ka we ka jaka. Bat nang ta pat sawi ya ka ne ka kan. Ngasu batai pi klem dapen namar bangala klet ben ring ha kapor baber ya ka shenrai. Anda fila dat wi ya ka kat ha ka ne ka shenrai bat filas nge thu bakala stem bha pide ban bu no la ka jong nang tapat de ban chu that kumni malu mala nada phim that singi ro ka byang nang tapat de ban sdi no ya ka ne ka kat ha ka phnyang ka ba khluin. Right there. Ay, right there, kung ngatangan rokes mga ma, nagkakando nga. Ta. Ayan. Napaling lang ito yung ingat ma. Kakto ba sinubok ito, nakabuhay. Anda daps di ban ber mlu kat kum ke jingbang jong pi. Hang ni nga ber tang khendian. Anda dap ber mlu pat de ban klep ha. Knang ba kam lu kan dup ngat pura.